khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Tang hapoh 4 kynta eiei ba ka Batesi TV ka la pyni paidbah ïa ka khubor halor ka jingshem lanot jong u Bah John Sawian, uba la sahkut ha kane ka nongbah Shillong mynta la shi bnai kynthih, hadien ba ka sorkar jylla ka la pynjari da ka jingkhang dam hapoh kane ka East Khasi Hills District ban ïada na ka jingsaphriang jong u khñiang jingpang COVID-19. Ha ka por janmiet jong ka 7 tarik mynta u bnai Jylliew 2021, ki nongleh bha bad ki riewsbun mynsiem ki la tuid sha ka shelter home kaba don ha Lawmali, ïa kaba la pynïaid da ka Compassionate Minister International kaba don ha ka shnong Lawmali, Shillong, kaba u Bah John Sawian u la sah basa shipor ban ai jingïarap ïa u da ki marbam bad khyndiat khynsoit de da ka pisa ba un dup lah ban pyndonkam katba u dang sahkut ha kane ka nongbah Shillong. Ha ka jingïakren bad ka Batesi TV, u Bah John u la pynpaw ïa ka jingsngewnguh shikatdei eh ïa ki nongleh bha kiba la kynmaw ban ïarap lem ïa ki para briew kiba la shem jynjar ha kum kane ka por. Na pdeng kine ki nongleh bha kiba la leit ban ai jingïarap ïa u Bah John ha kane ka sngi, ki long ka MDC jong ka Nongshken Constituency, ka Kong Grace Mary Kharpuri, nangta de ka Seng Saiñ Pyrthei Khun Hynñiewtrep National Awakening Movement, bad katto katne tylli de ki kynhun seng bhalang. Na ka bynta kino kino ki riew shimet ne ki kynhun bapher bapher kiba kwah ban ai jingïarap ïa u Bah John, ki lah ban telephone ha une u number 6909844141. Ka jingeh kaba nga lap nyngkong eh hapoh shi bnai ka long tang kawei ka problem ba nga ngam don jaka sah shane. Te i lok ki khun jong nga i don shathie. Te nga mih na quarantine ruh nga hap thiah footpath shi sngi. Ngan ïathuh ïa phi namar balei ba ym don ïing. Te don bok ba nga ïakynduh ïa uwei paralok ba la sah ha kane ka jaka hi. U batai mo ïa nga, ong khie wan hangne. Te wan hangne nga sah ma. Ka bam nga ïoh nangne dei, hynrei lockdown kan trei ngam lah ra. Dei. Te nga jynjar sa i lok jong nga i phone. Nga ong te um don kha, um don ei. Sa baduk. Te nga tension. Ta kan nga pynlong jingduwai mynne nga leit to. Te nga ïakynduh magistrate nga kren. Te tang ka suk kawei nga kwah ban ong. Lada ki paidbah ki nongbylla, dei. Lada ki nongbylla ki mih shakhmat kumba mih ma nga em, ka government kan tip ïa ka jingshisha. Namar ka government kam tip mynta. Peit mynta hangne Bah Prestone ong kumno hapoh kato ka kot khubor. U kha, u dai, u phan, ïoh. Lah biang Meghalaya, ym ïap thngan. Ka pisa la dam don phi thied nei. Haba phi ai kata ka lockdown, phi ong u phan u kha u lah biang. Phi dei ban mih jingshisha em, at least ban tip ïa ka jingshisha. Mynta nga khlem pisa ngan thied kha ne. Te mynta te phi la wan kata ka jingïarap te nga la lah ngan thied. Mynta kane sah ne ym don, ba shi ne ïa ym don pisa. Dei mynta nga ainguh ïa U Blei ba da ka jingshlur ka jong nga, da ka jingdon ryngkat U Blei, nga ïoh ban kren mynne, te ka jingïarap ka wan. Dei kaei kaei kaba nga ïoh jingïarap ngan ym pynlut sha ka kam kai, ka kam dih kiad, ka kam sngew em. Baroh kaei ba ai jingïarap ngan ai beit sha i lok jong nga, i khun jong nga, khnang ba U Blei un kyrkhu. Bad kino kino ban ai ngan duwai ïa U Blei ba U Blei un kyrkhu shuh shuh. Ma nga long briew ba tlot, briew bym ju kham lah re ban trei. Nga trei tyndur bun ki jaka, nga la trei kein Rynjah, Nongstoiñ, Smairang. La trei slem ba tyndur, hynrei nga don jingshitom kane ka piles la sah operation em. Ngam lah trei bha shuh kein. Dei ki kwah ban ai jingïarap te ki lah ban wan mih hangne ruh, lane ki lah ban phone ha ka number ni Sing, ni Bah Sing. Ma nga te ngam don mobile, lem dai lade. Te ne ki wan hangne ruh biang hi kein. Namar hangne te homeless te ne ki wan hangne por ka biang kein. Te nangta ka daw te nga ruh nga kyntu ïa ki paidbah la ba kin long ka mynsiem shlur kumto, don ka jingeh. Te kren beit ïa kane khmat magistrate ne khmat jong DC, mynta ne nga leit pat office DC tang ba kim shah rung ïa DC, te ngam shah rung, nga leit namar ta ka bill kein nga pynkylli. Ki ai por nga ka 5 sngi ta ka bill ban siew. Te ka lockdown pat te ngan siew kumno, ngam leit kata. Te DC ngam shah re, te ka nongtrei nga thoh da application. Ngan thoh kumno application, phah da email, ym sngewsynei ha ïalade. Te mynne nga kren te magistrate, te magistrate te nga kren te ong to. Sa peit lashai. Te peit da wan lashai magistrate, da wan tu sar ïa nga. Sentri kan. Tang i mynta te nang wan ai tang khnam bad i Congress. Na por nga sken te ngan ai khublei ki khnam, ngan ai khublei ïa Congress, ngan ai khublei kan. Ba ki don ka mynsiem sngewlem mar sni i kan ïu suka ki wan sa khmat bad ai.